Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. नहीं, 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 नहीं। आप नहीं माना? नहीं, हम तो मेरे बड़े भाई। नहीं। हम छोटा भाई, बड़ा भाई मान नहीं, समझिए। हम प्रेस में देंगे। Te nga dang bam puri hangne, une nga lap news kan. अरे, सुनिए, अच्छा नहीं लगेगा मेरे भाई। Ki don bun bah ki dukan sha ne ki diary hangne ha nongbah Shillong ki bym kheiñ snep ïa ka khuid ka suba bad ki la don teng ruh ki khep ba ki don ki kynhun kiba leit jurip bad bun sien la lap ba wat la ki dukan ki khuid shabar, hynrei haba rung ha jaka shet pat la lap ïa ka jingjaboh tasam kaba da i jli haduh katta katta. Ka jingleh jaboh ki diary ka lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki briew kiba wan ban bam ha kita ki dukan. Mynta ruh u la don uwei u rangbah uba na Mawlai uba trei ba ktah Rynjah, u la pyntip sha ngi ba mynta ka step sngi Saitjaiñ ka 21 tarik u Risaw 2023, u la leit ban dih sha na kawei ka dukan sha ne ka diary kaba don ha Rynjah. Hynrei u la lap pynban ba ha u sopji ba la ai ryngkat bad u puri u don da u kaiñ ïong. Kumta u la pyntip sha u trai, hynrei u trai u dang sam hi sha ki briew kiba wan dih sha da uta u juh u sopji uba la khat na u juh u khiew. Une u rangbah u la ïathuh ba kane ka dukan sha Rynjah ka dei kaba la tip kum ka Rajesh Shri Sweet. U pynpaw u jingsngewkhia halor ka jingleh jong katei ka dukan, namar ba ka lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah kiba wan ban bam bad dih sha hangne. Nga sah sha Mawlai mo, te nga trei sha Rynjah kein. Te man man ka sngi nga shah leit dih sha ne ha Rajeshri em. Te mynne mynstep long mynta kein nga dang dih sha puri ei kumto. Te nga dang dih sha, te ha por ba nga dang mut bam, te nga la bam uta u puri ruh shiteng ei. Te uta u skaiñ um pat paw kein sha jrong, te hadien nang mut khat uta u sopji, te u mih kein u skaiñ sha jrong. Te ha u la mih uta u skaiñ sha jrong, te nga la complain ei, te nga dang mut un shim noh kein ki puri ne ki sopji ei ba ki la ai ki briew mo. Te nga i ki dang continue hi kein, te nga ring noh da ka video ei, u la kyrpad hi ïa nga uta u trai. Te ma long ka jingkyrpad jong u ka shu kut tang ha nga kein, long ka kam nga kham i kein hangto. Te nga ruh nga kham bam ei shuh hi, nga mih la ka mih noh, te nga shu ring tang ka video. Te long nga kwah pat kein ban ïarap, long ba phin ïarap ma phi namar balei ba long ki briew ki don kein, long ki bun bha kiba ïa dih sha hangto kein. Ym dei tang ma nga marwei ei kein mo. Te mynne mynstep khamtam ma nga ong ïa phi ba i don te i kong iba armet. Te nga sngew, long nga sngew don responsibility kein. Hooid, teng Rajeshri Sweet. Rajesh. Hooid, Rajeshri Sweet ka don ha opposite jong kane ka dispensary jong kane ka Rynjah mo. Hooid, hooid. Nga la ïakren, te u ong em ba bakla ei, te nga la ong ka dei ka responsibility jong u mo. Te kata ruh u kyrpad shi kyrpad, te nga expect kein ïa u ba un stop noh kein long ïa katu ka jingai bam ei puri ba ki dang order ki briew. Te nga i um kheiñ khlieh kein long, um kheiñ kein. U shu wan long ban kyrpad ïa nga ei. Te nga pat te nga sngew don ta ka jingkitkhlieh, ta ka daw nga sa phone ïa phi sha kein mo. Okay, ba. अच्छा नहीं लगेगा। नहीं, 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 नहीं। आप नहीं माना? नहीं, हम तो मेरे बड़े भाई। नहीं। हम छोटा भाई, बड़ा भाई मान नहीं, समझिए। हम प्रेस में देंगे। Te nga dang bam puri hangne, une nga lap news kan. अरे, सुनिए, अच्छा नहीं लगेगा मेरे भाई। Facebook।